Shubor naga Khlem jong unong san Hima. Ka kinhun kinong Leit mentakasi kalai puai trik ujemang kala beteng manwat ikishijur ki balaja rangai ha soara nadu katayo balala mentakasi ka jing Leit kalong sa syakithan badan kakshat Weisawdong la banyu iling ba ki dorki ba ki jaka bala Leit kilong ki bariat bat ki ba ishir khai bha Hapdeng ka jing hapslap Henry ki Khlem randin satya wat Hapdeng ka jing kren to amat kilat pathai kubor ki bana rithor ki bala kenno laipo jat laipo skit ya kathan Hapdeng ka jing ja rangai ki shijur Henry hadu ba ai ya kanika kubor kinong Leit ki Khlem pat lap din ya ki te ki shijur komban chupin kan mau ba ya ki ne ki arngut ki shijur ki bana Indore Madhya Pradesh ki de ki bala tep kurteng kum ka sonaf Raghu Vanshi bat uraja Raghu Vanshi kila ja rangai na du ka arhu santrik ujemang kat ba kidang Leit kai sesora East Khasil district kat kum ki telong kubor na ki pulit kini ki arngut kila shimwai ya ka arshaka ban Leit kai sesora Henry layo I khaddu yaki hakasi ublei ki bahyeng jong kini ki arngut kila persang ban phun ya kini ki arngut shijur Henry kim shim layo shu nawa ka phun jong ki kala switch off ki pulit kila yathoru bakila lap ya kate ka arshaka bakila shimwai hajan soara rim Henry ompat yo jing tip shu shapang jongki hadu menta menne shanu kidan namar kapun jongki ru kala switch off u Govin Raghu Vanshi u para jong uraja ula kerpa dikipat ba bakini raplem ban pentip lada ki yo iya kini ki arngut Oksigen ni tak.